Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ki nong yalam jong ki samla puli Khasi Students Union ha ka arphundai trek u yayong arajar arpsan ki ladawa ya u Assistant Professor u Aluk Singh u bahikai ha ka Department of Hindi jong ka school ba udai ban penbet yala ki jong ki jingduna bad ba omdai hiru ban wanra ya ki kenram hapo ka school ba nehu. Ki nong elam kaseng bala lam khmadu presiden usamla lambok star marngar kila penpau ya kani ha ka jingle jingo ya ki samla puli jong ka skol ba nehu shisngi hadien bakila yeng persha ya ka jingrung jong ki bor pulet ka sarkar jala bat ka sarkar pedeng hapo ka phalau jong ka skol ba hadien ka jingsha sho jong wei unohikai assistant professor u Aluk Singh ha ka arpsau tarik u yayong arajar arpsan. Ha ka jingkren bat kilat patai khubor u presiden ka KSU u samla lambok star marngar u laong ba ka seng ka shimye kini ki jingja baro ba ka deitang ka buit sianti ne ka taktik jong vice chancellor ban thet kiti yala ki jong ki kam jabo kabala pelong ye ki samla puli ban mi shakhman ban pelong ya ka jing yakhi ha gi bnai baladem Di jingisang asngo ba nakalian keseng sini playing iwan niru so ban sabtu jumlah cuman apa ini ka dei ke caka jong samla puli ini kam dei ke tem jong eno dei ke sistem jong sando sen berkat atau puli putih takut mujik so tu ba malu malah pasangan wat cintep nakalian keseng isngo ka kam ka dei tang ka ba kampung yang kam dei ru ban da wara di bor CRP nya warak ki kulit contoh sekar celah kalau pelong pat samla puli bandan jing tersengil jing bom sengan kami tayong bat kar komlong koman ngaslo lada ni phaidin pat ki jong samla puni ko skul ba anhu jate kerum kenram ka jing bom jaj bai guarantee khamtam ka jing feel le se jing terikam jong le wasan selo se ka pelong pat ni ki minang kami lenti kum kaseng ba nakaliang ibor ba klodu tungan di skul ba anu kamtam basis lor un kamang bet ka jiduna jo lojong nanti ini iban ban ba persang bat ban kedat ne ban tet kti bat ban keno bat di semla puli ba kimi ini kelom garap ngi sem ba kani kadi lese ka taktik stong ne wasan selori bakwa ban teti lese kam jo lojong akaba ada kamdot kita kenrum ngarai ki samla puli kena mi banjaki bercatkan di mai badan. Dina kaliang hi jok kaseng ni dang yai monitor kena kakam ini mi punya bat ni supa to ka kubor kamtam yuni wei no hikai no po ka department no Hindi di suong ba panbet la jong jinguna na persang ban wara kerum ni po skul ba andu kidai no hikai bilang kum men long kumi pa ba hikai ki samla puli dai kumagi panban ba persang pan confront ba dai kini ki samla puli ngasau kani ka attitude tung ni hikai ngasau ba yule si ka jingle jong u kanam kot ta ka jingplu juga ding ni po skul ba anu yu si ngitiang ba le si yo ka kelang na kumoi pat yo kami pat ka jing suwe piar jat penring ma pi ini ki jat bare yo si habang iwat jingtep ni no hikai ru ni sutu i wan karawa kumnu ni so ai karwo banai ban rumah na po kubaan hu lakin so tuk putindon huni po kubaan hu bahak liwat kam no sewei ban pen kumar bat ai bekel skul baan hu kan yat ba guarantee bat istamla puli kim dai ban du nong jung puli ni kwa mi samala puli kin song kamra kelas kin kwa ban i bekel sumi jing ki nak por sport pada kimi ikrum kan ram kundi ngasoba kita ki bor halot pat bet kan hu sarai kabat sim ka jing kli na kalian jok seng kumbang ni jupat jukmi bat ni sokia ya kuli puti delok takan urem bangi rugiwan ne bani sopo bani selok bat samla puli bat ka weru ka kerwo ka bangi kwa ban kan sai kalong sarkar ba kambadet nai pan burkam si arpi ini akpor cak siap yap ki pardo prosnang po mo bro dosan mut kanu kali ka hak sarkar serpi sate por cak siap yap arjas po pardo prosnang porong pi kanu kali ta pulit si arpi sarkar la
Ini ikam baret ngasuba nai pen aiding bat nai pen peruk ki samla puli bat ngasrai bobon belang upek bang ngasuba le se kadang jingli aran ngasuba no bat kham tam bakani itu ikam le ngasuba tang ikam puiang balak man bet tang hukum don kam hiru banang ye projok kem coba ki skul lu don nang teng kimi kini kita mi ki baret baria kinong hikai na skul teng kimi pai kan bai andai so rem ban ong bakat utau profesor bai kain pu skul ba ku iba usim ni senjam ngat kai kolong bakla jika trai ta jingkeno ngimla pentep ngil don lang harai kini ga jingle ngasuba yo se ki don ko wai pat kalenti yo se ki ong ba ngin kem ngan kharap no kini samla be ki kanang ba ta jing ki kan ulom no kan peja no nomor kata benai gila teng ini jing ki jung ki ta ban beng ni wisi halo di kenrum kan ramba mi di skul ba ngu ngatrai yo le se ki wi kata dak balik penting pesmit kumni yo le se ni ki samla puli ki ting no ba ken mi su semat banyak ki ada ngaso bantong ba ki samla puli ki don ni ko hok ban kedau nomor khadu ko wala da kadon kenuru kadom karam ke jumbom bet rekam po skul ba ngu kada jingdu nong di samla puli ba puli ko skul ba